Kejimpulena Gospel Lukas kelenong kebakatway kedekot arpausau hado arpahunriu kejing hab yang ha kepop haba umensim boman umikno ana ubriu usang keleng kirai raidam uwat jingjatan lada shem uong haladi ngan lek pai biang shikaying bangala no kumta ulek pai biang bat ushem bayakaying lapan kuat balapan riamha kumta ulai bak nangta bad wan yalam sahniu ngut ki mensim ki bakam sniu ban yu bad ki wan shongdo hangta habakut ke jinglong tau briu ke kam sniu ban ya ke ba menshua ke gospel bukui chong utrai te kebeli shibun yipi perlok ngapriang sumha biang yipi shikne ke YouTube channel juga wat la deki benai ngam la ban upload video ro rai mentangan wan biang shipi ban pasat lani ban ai pi kintin ki ba im jong ublei na ka tin jong u te menta ka si le shim na gospel jong Lukas lenong ka ba khatwei ka khot arpo sau hado arpon riu ka topik lani ka phang ba kren menta ka long ka jing hap biang ha ka pop habangi keren ye kene ke topik lani kene ke phang bon sin ye kene ke topik lani ye kene ke mat ni hab man la kesni ni hab man la kesni ke jingli ke bangi keli hangni mata kalong ba balai ni hab biang ha ke pop balai ni hab biang ha ke pop ot brio ulala uladep an kala bomot ula I no ye ke jinglong barim ju tang ba hadin katto kat ne teyo lani hadin katto kat ne banai uhab biang ha keju ke pop te ke jingkeli yengi balai ni hab biang ha to keju ke pop ubriu menshua ulong ubadi kiat ubay khalai uba im ha kejing im ke belengkar ke ba auria hendrei hadin bu yo ye ke jing sneng lene hadin ba uyo ye nagi konsel setar te ulak kela batang ba hadin tang shi benai lene ar benai u to ke kam ungop biang ha keju ke pop bon ngir ui kristan hadin bengi ledep pan phla yiki pop chungi ha chitiyo ngila ngimle shu iki tang ba hadin chitiyo artiyo ngi hab biang ha keju ke pop balai te ya menta kan jubab ye kene ke jingkeli balai ngi hab biang ha keju ke pop te ngam jubab de lede hendre ngan jubab no de kene ke ketin jong ublei na gospel jong Lukas kelonong bakhat wei berkhot arpo sau pios no hi baka ong haba umensim boman umi no na ubriu usang keleng kirai raidam haba uto uksoi yani uto umensim boman umi no to ubriu hadin ba uto ubriu ula phla ula kala bomut te umensim boman sngo sukshu ban shong ha to ubriu lani sngo bang shu namar babalai uto ubriu ula phla yi pop ula kala bomut te umi no na u tehedin ba umi usang keleng usang sikirai raidam tehedin ba usang shem jaka banchong lani yo jaka banchong tekomta ula ong haladi uto musimbaman ula ong haladi menta ngan lek phai biang shikto ka yeng ka bang ju shong kamut un lek phai biang shu to ubriu uba uju shong uba ju pensniu ye kejing ju te anda ula lek hadin shibrai lani sitio ula mi no to breu wan phai biang shu to breu ulap bau to breu ula khoi ula long khoi ula long suba long shu kum ki por ki ba menshua te ula perkhat halade tanga marwei hi ngamla ban pesniu yu ni breu te kumta ula lek ula khot sa niu ngut ki mensim boman kum ba le yasngu ula khot sa niu ngut khnang ba anda yabon gila ban pensniu keju kum ngiro lada ke jingtri kebun ngimla tang marwe te ngi khot ke perlok ban yarap ini te keju hi hang neru uto mensim paman ndaw yo I bala khoi la subawa ke jing im jong tu ubriu lane jong to ke yeng ba usong menshua habaw yo I kumta te ula lek pak bat ula khot sah niu ngut ki mensim paman kumba bili yo sngu ula khot sah niu ngut ki ba kham sapar ban yu lane ki ba kham sniu ban yu te kumta ula khot sah niu ngut bat ulai shu to ka yeng
tanda upo hak tu giying lani hak tu ubriu uba usong ularung ka jing im jong uto ubriu lani ka jing im jong tu giying ka kham sniu tin jong blai kong ka kham sniu bon sha ban ya ka ba une menshua namar babalai sahniu ngut lawan nagata gadaw ko phi ki para bagi nagata gadaw ngi hap bon sin ha kaju ko pop lada gimla ban yai ne ban yai sa ha kris kuma uhi uong ngalong uding ba phi long kitrat jar ba yai sa nga nga ha u unam hap ka pop te kumta ngiru lada gimla ban yai sa ha jisu lada gimla ban yai sa ban yai ne ban ngai scam kin mau ngi ngimla ban shong ha ka chu ka jaka ka ban sim jongi ka khi ka pisa ka leng ba ki chung pang shoi jong ban sim pa man nagata ka daw ko ki para bagi to ngin long ki ba yai ne ki ba yai sa ki ba ngai scam ha jisu ku mau lo ong ngalong ka ti sho ku pa ti tu ngiro ngin ngai plang manginom hap shu ha ka chu ka pa pitiep damar balai ba kini kisngi shibon ba ki briu ki bayo ay ki chumpang kusut yi ki chumpang ki baharukom namar babalay ukusut menta shong sho ha ki ding ki mau lani ha ki klau ki patap menta ulawat hanu ka mensim briu bangan shong nakta kadaw shibon ba menta ni yo sngo ba ki briu ki bayo chumpang kusut ki bayo chumpang toro ki bayo chumpang harukom namar babalay ukusut menta uwachaka banshong ha ubriu uwachaka banshong ha ubriu namar babalay lada umut banshong ha giding menta ubriu ulap pom pathari giding kisi lada umut banshong ha kimau ki bahe menta lapan paj lapan prung ban yo shna ye ki jaka lene ye ki factory lene ye ki no ki bagi briu kishna telada ushong ha ki klau ki petap menta iklau ki petap lapom la penjulor lot klang ban yo ban kam yuk tu jaka la ni kiding kisi dan kata kadau uksuit upmyo jaka shu kini ki mensim paman ki myo jaka shu ban shong dan kata kadau ki wat lat ban shong lo ha ubriu ban pat sniu ya ki ching im jong tu ubriu dan kata kadau ku ki para begit ngit scam ha ubleng ngit scam ha ubleng klang ba nginom sha penjot shu gila ban kili balai ni hapa ka pop tajubab kalong ketu ke bang ai bendi ni hapa ka pop na marba balai anda uksud yo I bangila khoi te umla shu tang marwei te ukhot ki perlok sum u ki bakham sniu u penjot ini na marba ngi tip hiba ka perthei kamlong ka jaka shong ne jongi lane kamlong ka hima jong ublai tumar jisu haswa bu leit ne ka perthei ong ngan leit man pen khra jaka IP namar ba ke hima juga kamlong nang ni perthei ina kata kadaw ni tip hi ba ka perthei kalong ka hima jong uksoi ni kalong ka jaka shong jong uksoi te na kata kadaw hang ne perthei hi uksoi udei ubakrau bor namar ba blai uyo ban sinshari ka ni ka perthei baro ada pipule na ka bible ha ka por bu jisu kusoj upun shoy jisu ong la dam mani dem ni kan ai me kan ka perthei bar ko wei te ni tip la ni sno tho ba kan ne ka perthei kalong ka jong kusoj yo ban sin shar mo u namar ba balai na do ban kulong kuma man ba ka perthei kadang ngiu ngau kusoj ulo don lupa kadang pule ba gilap ba ublei ulo no ya Lucifer orang ba jong kusoj wangal Lucifer hadir ulo tam sneng ya ublei ulo no ya usha kani ka perthei tanado ka tohi ka por ba ulo long sim no ya kani ka perthei nakta ka daw bon sin ni hapa ka pop na mar ba balai uksud ukham krau bor hang ne perthei tang ma wat la ka taro ublei unam I ba un sinchar ya ukun benriu unam ai lat ba un sinchar ba un long try nakta ka daw ko ki para bangi habang ikala bumutong long ki bayay ne ki bayay sa ha utra Jesu Christ mungkin yay sa ha kadang ba ka jing injuni kan long bet kalam kan lanshu habang ila kala bumut
tolong shisha kiba kela kiba yang scam kata kanong rim bangila kela habangila melian ban le shi yang mani watsha shu ba ki wei ket penthut yangi ket mau bon ba ki brio men step kila kre ban le shi yang mani tang ba hashtag kia kendo iki perlok dan ki perlok ki boong ya mentangan ni le cita pepro mentas tio le nal syam tio le ayo kito gede kita ki ksot ki niaw ngot ki bawana ka jingim jumpi te bun sin kumta shai long ka jingim jumi andang gila mot ban le jing seng le shiki jing ye trailang po balang le po imlang salang tang ba ki ksot ki wan lang ba ubriu ki wan ki rung ha to ubriu ki turso ki tundung ki ong yu wan omle ong yu wan omle kata te ki priu ki ong ngi kito gede ki ksot kita ki himyau ngut ki bakam satar ki bawat ki jing jung terkata daw what I la sin bingil ong ngan le chata kamot ai ba kum basiat ukunam ngin poi be shi to klang ba chisin kasni enda gila le ne ka perthai ngiru ngin la ban le sak shu ublei kum ba ka jing im jung ka be nang ne perthai dengan penkot no da ka ba ong tong yai sa ha ublei kanang ba inom hap hakapop ngai balai sungotho balai ngi hap hakapop namar ba balai uksoj unju chong thai utrai stom bit lambat sni ban pensni wi kejing jagi tan kata kada tong giro utrai stom bit lambat sni ban isi jendat ya uksoj mangin ngi scam tang ha ublei endangi ngi scam udu bor utlot bor tan kata kada giro ngi scam ha ublei kadang bangin penduk bori untuk suj ubomut ban pensniu ya kajing im jugi en yoro ya uji sukres